Shubor nakaslem jong unongsan hima. KSU Southwest Khasi Hills District haka khandai tarik unai lur araja apusan kalalit banbo dakashiti haka office jong UCM Maharam kumbahan reutali kimat panpan jing shai na UCM Maharam upaim nyang dro CM yong ba udai ban pen shai daga jing tho bat daki kam namar kumbalong menta ki kon ki hajar jong kahima Maharam kisa haka umdum kini ki reutali kimat kilong kajing ai jaka shipai hapot mula kajing ai pata syaki bamde ki khon ki hajar haki than khapot kakerdan jong ki lingdo ki basan kum ki nong terwas em hapo kahima Maharam kakerdan ki menteri shnong ha kahima Maharam kajing penlong an ya ka Maharam ag ar hajar henrio bat ka Maharam rules ar hajar khandai klem da wanra shwa yaki syaki shnong ki kur bat ki khon ki hajar bakin yatai bat ki we ki mat Ibana kaleng jungi mi kwa banyo jemput sai na UCM berkunjuru na ke menteri jongka hima Maharam te kaban kong kalong ba mi kwa ban bu jengkeli ba la ki menteri snong ki lengdo na ki kur ba per ki basan na ki kur ba per ki balek mi khamat ya ka snong ne ka kur sa ka dobar hima ki lek mi khamat ya la de shimat ne ki lek nam ta ka snong ka kur kata kawai kabaar kabang ikwa ban bu jengkeli kalong bala kita ki menteri snong ki lengdo ki basan kila mo ban menjur haka estif dorbar hima lane ka dorbar hima ya kinu ki mat ki bakta ipai ba ne ya ka snong ne ya ka kor ba kamtam habede ba kandel ko siap klem dayo ya ka jing menjur lengba ki rai ka dorbar snong ne barkor balangi ang kumta namar yaki lengdo yaki basan latung de kikur yaki menteri la latung ipai ba snong bat kajing kili kalong ba habalatung pa ba snong balai hatu kamdai sa ka benta jung menteri la ne kilengdo na ki basan ba habadon kinu ki mat ki bakta song sup ka song sngai na de kendo ka siap bagi hab banda sim swai ki rai po ke ba snong kumba la pha yaki bakin keren ne kasur jong kita snong bat sakawai per kalau kadau sakawai per kalong bangi i bana kaleng UCM habide kendau right ha ka jaka ba un yada ta kendau persang kala banyat ya kata kajing ya kata ka bor ba mau kum no yada kendau nyat kelas kuwi bor bang ba kumta bat kumta ter jana kalang jungi bade bekini indro tulikimat ni kwa pan je pensai bat ngin panpoi kini jing tho su UCM je hima Maharam ngin panpoi se borok ki menteri ki lendo ki basan je hima Maharam ba maki kin ai jing sai bat subu lada ki lendo ki menteri bat ki basan kim don je tebi ai habide bakani ngaso bakade kamram juki ba kin kran ba kin pan je pensai no UCM je mama jong ka hima Maharam na kam ta ka jing bet ka jing biang je kun ki hajar hi barakawai long habdi ban kani ki ai pata si bom dai sing lalap ba ki don kini ki bom dai kasi ya kata kapata ba UCM ki lai ban register upe sarkar ba umtang kata don ru ki babun ru ki lalek ban bandai ya ta khandau jong ka raj jong ka hima na kam ta ban sim ya ki ram habang te ngiru i kwa ban pan jong sai UCM ban ngaso ba kade kamram ki menteri ki londo basan ru bakin rae kani kubor susem ban panjang bensai ban nae ki obor kini bom dei khasi ban le ya kata ka bantai ti kata ka dei kamat ka baar ka bangi kwa bensai kamat balai pat kalong ba ni kwa ban keli bu ka jing keli ya ka kerdan jom kita kilengdo ki basan jong ka hima Maharam ka kerdan jom kita kilengdo ki basan hapo jong ka hima Maharam katkum kiriti dustur nomor katkum kiriti dustur kolong ba kita kilengdo kidai kinong wan rasim kita kilengdo kidai kinong lengdo kebasan kidai kinong wan rasim bangi hapo kahima Maharam kidon ko basan ngut ki san jak kilengdo kidai mut san lengdo basan nomaleng ki badai kita kinong tuas em harai habaki ong inong tuas em kolong ba kidai kinong thong UCM lani kinong wanra UCM bo yaunu breu ubadai na kikur ki ba de banos em bakin song hakata kets em ki mamara ngam sotu stau kaya ja kanu rukam
te ngiso ban panjik mensai ru ban ong ba kai kata ka status lene kai kata ka kerdan bat ka kam jom kita kisan lang do bat kibasan hapo kamaharam da ka ba pensomeren ya kirti dustur ki bang layaj manswa ke ba ngila praktis manswa bat ya ka ba mantah nomar kumbang itip hi kalong ba hoi kilang do basan kidei kinong terwas kinong thong sem la banong hare kai ka baja pat kalong ba mata de usem parat ubalong tala unong thung ya kilang do lane nowara lang do nowara basan bat kini ki basan kini kilang do balong manta kiladu ya ta ka ikhtiar ka bakum balasut la shor ya hapo kirti gidustor jong kaima mahram hagisna ba manswa te kani gede ka wai ka jing kali ke bana keleng ni kwa ni labu hakmat jungsem bat ki menteri ki basan keleng do jong ka hima maram bakin pensai ya ki kun jajar jong ka hima ba koi te sa ka wai pat kan pala sa ka wai pat ka basau ka bangi ni kwa ban panjim sai nusem kalong habede ber ka kardan jong ki ta ki menteri snong hapo jong ka hima maram kakadam jo ki menteri snong po maram nganut banong nakalang jungi kai bangilap nginut banong ba ki menteri snong po jong maram menta ki kalalong penban kita ki menteri merau ki wahap po ka jeng punya JSM bat balai ba kalong punta marmaong ba namaro ladang ipait habade bat ki maram ak bat ki wei lani ki maram rules laong ba kidai ki menteri kidai tang ki menteri ki bala ban komplain bila ban ujor lene la ban wara kanu karai persya USM kata kadai ka maram ak ban re kai ka baja pat kalong ba USM dai USM pat ubai sanati ki menteri rengkat ki kendon ban ong rengkat ki kendon ban ong lene ban khang batte ban khum ya kita ki menteri snong ba hajaka bikin long ki representative lene ki nomi khmat jo ki do snong ki kala pelan ki nong syak peniat dan ki menteri merau khmat USM bahatu kahima maharam kadai kata kahima kabasan syar da upai ba ne kadai kata kahima kaba lasu sensar don bor do USM te kani kadai ko banta bar halor kajing bomdon ne kata ka ikhtiar jong kita ki menteri snong po ima na soban ong ba kadai kamram ki menteri kadai kamram USM bu hapan pensai kun kajar na kamta kajing bahajing miat hapo jong ka hima hi borkoi kata kadai gamat ke basau bat abde kamat ke basan ke ban kaleng kijungi ni lakwa ban ni kwa ban panjim sai USM kalong ba habade bat kajing snai ya kata ka Khasi Hills Autonomous District Nomination and Election of the same Deputy CM and Electors of Hima Maram lani kata ka maharam ak arjan riu bat habade berkata ka maharam simship administration rules arjar kandai tingi kwa panjim pensai habade bat kani ba menu bat kumnu lawan ra yakini ki an ban ya thir ni ai jeng mut sakawai pakawai kasnong ne kakur bat sakikun ki hajar ke Hima Maram haswawan penong an ni kwa ban wajeng tip ba menu lawara yakini ki an syaki snong kitau syaki kun ke hajar Hima Maram bakin yo ban ya thir ban ya tai haswawan penong an kai kabang i kalong ba kani kamaharam kamaharam rules kam serve na kamta lani kam ai ka jing singan na kamta ki kun gajar hare ka ai ka jing singan penban yo sim hi bro ko wai kumbo ang mane bakla sim bula man sawen ulang do kilang do basan ki bade no terwas sim bro kilang sawen henry le bakla sim pa hak katkum kaniga an kalong pada bakla sim pa hap mak malai komplain sino hap lai chapo kadobar hima hakaba USM untung ya kita chairman sekretari jong ta ka komiti ke ban pai bade berka kata ka jisa ujor USM ka bangila se bangila julap bale se la do thong ungele ban thong ya ki breu ki baula ban penia ji mo berkata ka de ka jinglong juman kata ka de ka jing sangan ju USM nak nek an ka ka judu bor di pai ba pat la ka judu bor ni kun ka jar haba ka don ka jing sa sensar don bor te nakalang jungi kalong ba ni son pan jing sai bade berkata ban ni soban ong hiru ba kum kini ki an ag jakor ki an ki basaf tanam ta jing mentoy smet
ya usim hari kamdei ka ain pat ka ban pe nam ta ka song suk ka susangan jong ki kun ki hajar ri bor ko wai menteri ki langdo ki hap ka kawan ki bun ka presidir bi hable lada usim la bakla hari usim pat kalong ba udon ya kata ke ikhtiar ban ong ba ulang do bade no terus ya menteri ru bade no thong sem ban ong ba lada bakla mulumala kalong ba la don gi bakla mu ula ban ula pat ban wangi ki ka pamon rai ban wangi usim pat kamdei basok magmo I kimdon kita kamdon po kene ka an ki bak daw syai ba kumno ban le lane ka independent authority ka baki ki la ban le la dia ka don ki le don bor lane ki jipan khan an na ka leng usim mahram te kata ka jipan syai bang ikwa ban ra kalong ba na ka leng jo ka bar hima na ka leng jong usim ku de pensai ba kumba menu na ka leng jong lawan ra kini ki an syaki snong ki thau syaki kur syaki kun hajar hasab nong an ba kat lada kamdan ko bakum ta mo ka tani ba ka de ga jing thmu na kata ka jing yo nong ka jong sem hi